Yero yutrai. Hallelujah. Ki khôn be i jong blay. Ki khôn ki basuspa ki jong trai. Para banget be i. Kin men ki para ki be i ki janga hau trai Jesus Christ. Ngis ngau yo blay. Bat ngi ai ngo yo blay. Uba penyo ingi neka kabu. Uba ai ingi kene kapor. Keba kordor. Ngayo banya syam bat pi. Ngayo banya kendo bat pi. Ha kene kapor keba kenta. Kaboram ngi ai syo blay barok. Ngadon ban ong pi kilong kpa kilong kemi ki khon samla kan thei bat shen rang. Kene kapor ngan pendam ka jing duai. Ngan bu ka jing duai. Na ka banta ka jong pi. Ki mat jing duai ka bangen duai. Ha kene kapor ka bakenta. Ngin duai ne ka banta ka jong pi. Ki badan ka jing pang mensia. Pi mat haladi. Pi kendo. Pi syam yaladi. Baga jing em jong pi ka don. Hapadeng ke jingpang mensia. Pitip ialah dia. Baga ka jingpang mensim jong pi. Ya para brewi bat ubrew ha perthai. Om don dawai balak ban ayefi. Bat om don balak ban penkhia ne ka jingpang mensim jong pi. Ubalak ban penkhia. Ubalak ban ya rap yafi. Kene ka jingpang mensim jong pi. Kedai tang utrai. Kedai tang ubelai. Udai tang ujiso. Ujisu ulang doktor jaga met jongi. Ulang doktor kemensim jonga. Kemensim jong pi. Kene ka por. Ngan duai ne ka benta jong pi. Kiba mat. Kiba syam. Kiba kendo. Kiba don. Haka jingpang mensim. Ngayo weri pi bat nga kentu pi. Naduk kilong kepa kilong kemi ki khod samla. Lada pi don hakano kano ka jaka. Lada pi pediang kene ka jing duai. Lada pi sengau don kami kene ka jing duai. Lada pi sengau dai ka bangin kersyani pi ka jing duai. Syong haka jaka syong ka jong pi. Ya shimbenta bat nga. Bat tu ya snok lang. Ya join lang bat nga kene ka por. Haka jing duai. Ya ka bangadon ban kersyani pi. Haka jing duai. Haswa ka bangin ya duai. Haswa bangin lait ban pendam ya lade. Haswa bangin wani kejahat ke jong jisu. Ngapa diang iet epi kelong kepa kelong kemi ki khon samla kan thei bat shan rang. Diga jing iet ke jong trai. Diga jing iet ke jong belai. Ngapa diang sengau bah bat ngapa diang iet epi hakan ke por ke bekenta. Hake kerteng ka ba embat ka badan bor ka jong trai junga ulong Jesus Christ. Ngai ku play iet epi. Yo wai puai barok jong kan ke por ke bekenta. To yes ngap Bato syak skor lengkot ke bangadon ban puli ke ketien ke jong belai. Hapedeng jong pi hakane ke por ke baganta. Ke bentane ke ketien ke jong belai ke bangadon ban puli. Nega sam lai pusau ke dekat ke bakat pra. Ki kintin bagi ketien ke jong belai ke baga keren yanga. Ke baga keren ya pi. Ke baga keren yangi. Ke ba syak skor ke ba puli hakane ke kenta. Tu ngap keba ongkum ni. Utrai ulong hajan kita kiba pait donot. Bat upen im yakat kiba singau si gamen siam. Kene ke ketien zo belai ka. Utrai ulong hajan kita kiba pait ka donot. Kiba lawat ka donot. Kiba tuj ka donot. Kiba jauh umat bat kiba yam parabor ublay ik ya kibreu kiba yam ublay sngau ba haba mi ki umat ki jongpi hau pi duai hau pi kot kerpat yo blay pi jauh umat pi tuj ki umat hau pi pulai ke ketien jo blay pi sngau kendo bat pi sengau kata ialah dia. Ublay sengau bahae iti kibriyo. Hau pi yok kum kata gaji yang bang. Ke ketien jok belai ro. Ke don jaka ke don jompi. Ublay hajan ya kita kibalawat ke don. Ya kita upat don. Bat ya kita kibajau umat. Ya kita habaki duai. Habaki khat kerpat yo trai.
Habaki wat ika khmat jo blai. Habaki wat ika mon jo blai. Ki jau umat. Ki yam. U blai fitip na am. U iskuin bahaya pi kumta. Bar u cham sngo ba. Haga jing em jong pi kumta. Ki brium pat mat yo trai. Ki brium pat syam ga jing e yo trai. Bat ki brium pat don ga donut ke ba e yo trai. Lada pi yam kumta. Ke jing ibit akhmat joki. Bat ka pau bit ro akhmat joki. Re akhmat jo blai. Akhmat uman simakhoy. La ban ong ka jing itanat ke bashar khai. Bat ublay cham sngo ba. Ublay hajan kita kiba pat donut. Kiba lawet ke donut. Ulong hajan kita. Pitip na. Ulong hajan kita. Bat ulong nong yarap. Bat ulong nong pentengan. Ya kip ya pi. Kibadan ke mensim ke besngau si. Hallelujah. Yaro itra. Kene ka jing pang mensim. Kene ka jing shitom ha ka mensim jong pi. Bat ka jing mong ha ka mensim jong pi. Ka jing sngau si ka mensim jong pi. Ka jing thang ka mensim jong pi. Ka jing lawat ka donut jong pi. Ki breu kim yo i. Lada pilih ke doktor kim la ban ai dawai pi kane. Herenga ong pi. U Jisu te u yo i. U Jisu te u tiep. How Jisu pin yo ka jingrap. Tang u Jisu hi u bala ban pen kia ka jingpang mensim jang pi. U try ong kum no. Ngam syam wan nagabanta ki bahok. Ngam syamwan nagabanta kita ki balakia. Ngawan nagabanta ki bapang. Bat nagabanta ki bapop. Bakin syam ni kalanti jong ganjing kalabamot. Bakin syam ni kalanti ban syakri ya utrai. Ublay uwan nagabanta ka jong pi badan ka jingpang mensim. Ublay uwan nakabanta ka jong pi kibadon ka jing siusi. Ublay uwan nakabanta ka jong pi. Uwan ban yarap ya fi. Uwan ban penkia ka jing pang mensim jong pi. Uwan ban ai ka jing suk ya fi. Ban ai ka jing kemen ya fi. Uwan ban yalam ya fi. Hallelujah. Uwan nakabanta jong pi ba piyo i la di ba pilong kinong pop. Ukhot daga jing e daga jing isnay jong ko bangin kalabamon. Bangin syam ga jing kalabamon. Bangin syam ga tagalenti ban syakri utra. Ngakan tuy pi kilong kapa. Bat kilong kami. Lada pi sngaw thu ila de. Pimpat syam ga tagalenti ban syakri utra. Hakan ka por ke bekenta. Duai. Pana oblay. Kita ikhmat ke bakan zaman sem. Utrain pen IEP. Utrain kedeu IEP kata kalenti. Bapin syakriyo. Hagan ka por bekenta. Togine pendam gajing duai. Togine bu ajing duai. Nam tajong pi kelong kami kebadan kajing pang mensem. Nagabanta jong pi kelong kapa kebadan kajing pang mensem. Nagabanta ka jong pi kon samla kan tay bat syanra kebadan kajing pang mensem. Pediang asnam Jisu. Pediang iga jing rap nau Jisu. Pediang ikam babaha ke jong Jisu. Pediang ikam ki bakrau ke jong trai. Balai pi mat ke ni kajing pang mensem. Balai pi kendo ikan ika jingpang mensem. Balai pi syam ikan ika jingpang mensem. Balai baga jingem jong pi kadon ika jingpang mensem. Namar pi don ika madan tama. Pi
Pi kendo jing pi mat jing pi shem jing utrai tip ya kane ublay yo iya kane depan ka jing rap tang na utrai pinyo ka jing rap tang na ublay tongan ya duai na ka bata ka jompi tongan ya duai ha ka ka por ka bekenta along ka bala bot kini ka jing duai jonga ha ka ka por bot ni jing duai jonga ang try jisu ngawan ha kejahat jome nga pendam mila dia khamat jome metip yang meyo i yang nga don ke jingkit ibakia try metip pat meyo i ke jing juga ngas ngau tu ila dia try om dan balak bani rap yang Henry tang mameko jisu be jonga melong belai badap de jing ubadap de jing isnai medan ka kti bahas sebun jome ban kta ai ngah ka ne ka por ka bekenta ban pen kia ablai ya ka jing pang men sim jonga om dan bayo i ka jing pang men sim jonga om dan batip ikan ikan jingpang mensim juga tang mame ablay tang mame ko jisu metip meyo i nado mentah melaweng ke jing siusi jonga melaweng ke jing ketang jonga melaweng ke jing mong gi jonga atrai mel ai bor ngangan job ikan jing nado mentah Ngaliok pediang kajing sok ke jong me. Ngaliok pediang kajing kemen ke jong me. Ngan long balai luit nadok mentah. Ngadon kajing kermen. Bat nga kermen ro hame ko jisu. Ngait me pediang ni kajing duai jonga. Kerteng jisu. Ngait na pediang jong pi. Pibut ni jing duai jonga. Tuhan ni kapor ke bekenta. Ngini pendam lang, ngini pulang, kajing duai lang. Ngin IT Haga jing alam ka jong mensim khoi pila bantuai haga ta jing singau syam mensim ka jong pi pila bantuai haga jing alam ka jong mensim khoi ngan kersyani pi ngan bu jing duai nam ta jong pi to ni duai ablay nga duai ko try na mentaki ni kilong pa bat na mentaki ni kilong kami ko jisu ba jenga ko try jisu ya ka ba meyo i ki me tip e ki ko try jisu blay jenga try jisu ba baki don ka ta jingpang mensim ko try ka baki mat ka ta jing thang ka baki mat ka ta jing siau si ka baki mat ko try jisu ba ka jing mong ka baki mat ko try ka ta jing jeu ka jing em ka jong ki ko pa ba ka baki kando ka jing ka jing em ka jong ki ko try blay jenga hallelujah try jisu mano balak bani rap eki mano balak bani karshan eki mano balak bani isnaila meki hagde kanta ka bangi tap ka bangi ngau thu ko troy tang mame ablai balak bani rap eki jing em jing tang mame ko troy balak bani karshan eki jing em jong ki tang mame ko troy balak ban khia ka jing pang man sem ka jong ki ko troy tang mame ablai balak ban weng ka jing siau si jong ki tang mame ko troy balak ban weng ko troy ka jing thang ka jong ki tang mame ko troy balak ban weng ko troy jisu ka jing mong ka donot ka mesem ka jong ki ko troy tang mame ablai balak ban ai boy ki troy makin job ka jing ka jing le ha jing ga jongki kene ga por ga duai ko pabe oh try jisu nga ngai malirap igi bel kar shandlam ga jingem jingri ka por ga bekanta ga beki osngau ko try ga jing pa ga jome ko try ga beki osngau ga bor ba krau ga jome ga beki osngau ga jing regat ga jome ga beki osngau ga jing parsla ga jome ha ga ka por ga bekanta ka mele israila meki oh blai chunga nga ai ngo eme try ga ai ngo eme jisu be ko blai shibon hallelujah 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 hagne ke por ke bekenta so chisin nga kwa ban ong ipi lada don na preng ipi mano badan jingpang khlai kene ka jingpang khlai pi singo tlot ka de khat met jong pi singo thai bat pi singo cho samthia bat ka pen long swai ka de khat met jong Hakane ka por ka bekenta. Kane ka jingpang kalai. Hakane ka por nga ong ipi. Pediang ka sna mu jisu.
Hakanu kanu ke jaka ke bapidon. Pediang ke sna mu Jisu. Ubadaka jing-jingam ke sna mu Jisu. Bat ngek on pen kia ya pi. Nga keren ye kene. Bat nga ong ye kene. Hake kerteng kajang u Jisu. Ublay jenga ubanana surat. Kajing pangklay jong pi kum ni. Kin hukum. Kin minok Jisendan. Kin lenok Jisendan. Bukti jong pi. Hakata kajaka ba pi pang. Hakajaka ba pi shitong. Bukti jong pi. Ngan duay mata jong pi. Ngay hakane kapor. To yo kajing ngay. To penlong ila di. Ubri badan kajing ngay. Penlong ila di. Basyani alut hak belai. Penlong ila di. Ubah kerman. To kerman hakane kapor. Turai le pen kia ifi. Peniuk sengaw kamba jong belai. Peni ki kamba krau jong turai. Peni ki kamba pala ke jong turai. Ken jia ka jugem jong fi. To ini dua. Rala masuk koraba khayan daraba shandi. Hake kerteng ke BM. Bat ke badan baru turai jonga. Ujisu badan Nasrat. Nga hukum. Bat nga snake no. Ini ka jingpang kelai. Minok. Lenok Jisendan. Ubada ka jingjingam sname Jisu. Latap bad lapan kia agi. Komne turai. Keliok sengaw. Keliok pediang ka jingpan kia ka jome. Melakta. Melapan kia. Kerteng Jisu nga keren ikining ipan. Amen. Amen. Yaro itrai. Ngay ublay jongi. Uyok sengaw habang iduay. Usyak skor habang iduay. Ujubah bro. Tutip unublay bagi syakri. Ulong badaplot haki jaka baro. Haki jaka baro ulong badaplot. Kamat jok blay. Kitan shine. Syakita. Kiba inyo. Uri kendong iki sumar kendong. Iya kita. Kiba inyo. Ublay unkerku unyalami pi. Haki por baro. Ngen se kendok. Hawai pat kapor. Namta kaporam jong blay. Amen.